Kumno paralok baroh, te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u shana kabuli mo. Nga la pdem shuwa ïa une kabuli shana 6 kynta. Hangne em nga la pynthnam shuwa katu ka um slasha. Nga la jar bad nga la theh ha une u kabuli shana. Te ngan ai bisil tang san hynriew la biang. Katba ka dang pjah katu ka bisil, te ngin kylla noh. Nga la shim ka karai nar, te nga la ai utu u ajwain khyndiat, shi ong ka ramsit ruh ha da ka phareng mo. Te nga la ai sa uwei piat ba heh, nga la shu ot rit kumne. Te da la kham saw u piat ne. Sa ai tu u rynsun sying shi shamoit heh. Sa king shiphang haduh ba kan da lah kham jah tu ka jingsma. Une pat nga ai shynrai tang khyndiat. Ai lang bad une u samken uba saw. Phi lah ban ai katba phi bamsat. Nga ai lang bad une u samken ba jyrngam ruh. Une pat u dei u sohsaw ba nga la dep grind. Artylli uba heh mo. Te sa king shuwa haduh ba kan da lah ih bha tu sohsaw. Ber lang une u chole masala ar shamoit, shi ïoh em tu ready made packet, ai beit tu ar shamoit heh. Te ai une u dhania shi shamoit, sa king shuwa kumne shiphang, haduh ba kan da lah kham sboh kumtu em. Peit ka la long sboh, sa ai une pat u dei u amchur powder. Shi ong u dry mango powder ruh. Shi ïoh hi ha dukan da kitu ki packet. Ka mat ih bha da ka la lut lut tu ka um sohsaw. Peit kane ka la mih ka umphniang shabar em. Long ka la long. Ka la ih. Ha dem nangta pat. Shim shuwa utu shana uba la ih shi shamoit, sa khem kumne, peit sa khem bha kumne. Namar balei ngi khem kumne ba kan sboh bha. Phi shi ïa leit bam em hapoh dhaba ei shi ïoh ki une u shana ba long rben ba long thik bha. Shi khem shuwa kumne. Kitu kiwei pat nai khem shuh, shu theh beit kumne shu mix bha. Dei ban milai bha haduh ba kan da lah long bha em, khleh bha. Peit kane ka la long, te ngin ïa theh tu ka um shana ruh. Ym dei ban bret tu ka um shana. Katu lei ka long vitamin bha. Te ngin sa ïa king haduh ba kan da lah milai bha kumtu em. Sa ber une kasuri methi nalor. Phi lah ban shu roast shuwa ruh une kasuri methi te long u sma u bih bha. Ka mat ih shuwa 5 minit ei kumtu. Ka mat rngat shuwa kane ka um khyndiat. Kane ka la long. Sa ïa pyrshang mo paralok. Utu u chole masala lada phi kwah ban tylliat hi ha ïing, sa batai ïa nga, ngan sa buh ka video. Phi lah ban bam da u bhatura ne bad u puri, da u atta ruh u long. I best bha, ka bang ruh ka bang bha. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.